Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. The Southern Border Sports Association kumshibenta ban penshlo ki samla ban mi hagirin san ba prepare ban pen iya ki sap ki phong haki kam yele kai ba ki we kan sependong ka second Ranikor Constituency week arja arpusan arpunrio hak khatsan dari ukla lingkot arja arpunrio hashnong Nonghyllam Southwest Khas Hills District. Hagani ka Ranikor Constituency week kin sadan shibun ki chingele kai ki bukuntup yaga jingakop mare marathon, volleyball, arm wrestling, archery, dancing competition but kajing kop rang but hey bhabrio kin sadan ru kajing ai sngo bha de ki khusnam de ki song pisa shakinong job ha ti kasngi kumta la kerpat ki pat ba Ranikor Constituency bakin wan shimenta kan Ranikor Constituency week ba de jing te bakham bnya ki la ban kundo ne phone ha uba en thongni secretary ka SBSA Meshbo di fiber khat ki pat ba jong ka Ranikor Constituency khamdam ki khun samla don sap jong ka dok than ni penbrai lebak de ka kubor ba ngin pelong biang ta ya ka second SBSA Ranikor Constituency week ha ka khatsan bat khan riu tarik jong ubna January 2000 riu ki item ki bangi pelong ta ki long ka marathon ka volleyball ka arm wrestling ka archery ka dancing ka singing bat ka Miss Ranikor Constituency beauty contest. Kindan ki prize lade ki jingai subha haman la ki item jog di ki sport hakba ngin sa tho haki pusta rekan pati kontak number jong ki nelam jongi ki badi in charge ya kini ki item prepare ngin sa penpoi bata ini pustar haklan ki dong kathan jong Constituency te ki jingat ka jongi ya ki pat ba finish menta siram hakni ka week kabangin sa pelong hak te ka khatsan bat khat riu tarik jong buna January hang thi Nonghyllam hang thi hashnong Nonghyllam bat kan don ru ka last date kabangin bu bat kata kalong ka last date ba penpai ki application kan long haka khandai tarik jong buna January arphon riu te ki pat ba ki subha bani shimenta nangta Rararan kan unu kajing bom syai di pila ban kontak na nomor jonga ulong pranyo nyau not riulai khandai an sai sin pat pranyo nyau not riulai khandai an kublai